Naki Khubor baki bor Pulit ke West Garo Hills District kila ong baka jing yap ki Ngut kamday na jing siat ki Pulit hapadeng ke huri hura ha Chibinang ha kamit sngining kong uba prestun tensong usembut menteri rang ba upri kmi ikatanat kampo ying ke sarkar jela ha ka nok pai sngi jong kakat waitre ulber arja arpun re ula ong baki dang yet benia halor kani Laong bagatai ke Pynpaw bagi Ngut ki Khlem yap ha ke jing sya siat ki Pulit ke dailing ba ke kaipot postmortem ya ki med yap jongki Hatura Civil Hospital shu laong ba uwe na ki uyap ba usya tiet da ki tiar banam ba uwe pat uyap na ke jing sya siat da ke pistol uba prestun laong ba umla ban krane ai halor kani bat kadan ha padang ke jing pej bania. Well, this issue is being examined right now. I can't just come to a conclusion. But it appears so. It appears so. It seems, the village, heated these people, maybe from the crowd, but as of now, I can't say anything on that. Let the inquiry only goes in detail, and we will be able to tell you exactly. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya